Shanghai ka jingkublai ka like ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai katkum ki khubor na po Israel la ya tho ki sipai sun jong ka Israel kilapan klain baha ya ka jingset misal Persia ya ka Gaza Palestine ka Gaza kala jot rathai hakim misal jong ki sipai sun ka Israel hakatai ka jaka lasio i satang ka jingkelam krum jong ki building bat thui setang katadam haga jing syasiat haki sipai ke Israel ka jingwan hirtma kandet jong ka kan hunrunar Hamas ya ke Israel kalapan kelak Hongkong penban bun sya ban ya kabak kila temu ka jingyo pen pra jong pi ya ke Israel kampat ya kot hae ro bat ka jingyo pen pra jong ka Israel ya ka Gaza ka jingyale persya ka bala pen syirkhai yaki Hamas bat kabala penjenjaro yaka jinglong jingman hapo Gaza kan nongba Gaza menta kalamat yaka jingjenjar ka bashir khaibha haka jing sya ai jing sneng haka Israel namar ka jingwan tamput jongki Hamas yaka Israel